Kablay pi ki parolok baro ki bape ya ka tek Lavinia YouTube channel ha ka ktin khasi bat ngap dia som bhai pi baro sha ka ni ka channel ti ha ka ni ka video ko ba manta ka sngi nga kwa ban yethu happy ba ka district selection committee jong ka riboy district na nongpo ka like pat ba ya ka khubor like kam like jam ti la da don na preng jong pi ki badang syam jing e ban dang ya de ban wat kam pi la ban le ya kata bat haswa ba pin beteng ban pe ni ka video wat kret ban subscribe ban kumjuru ba pin press ya ka bell icon kanang ba pin yo ya ki we pede ki video ki ba thamai ki bangan sa update na ka por sa ka po ti la da pi pli ya udulu web browser ba pidan la ban type ya ka ni ka address riboy.gov.in kani kan saya lam pi sya ka official website jong ka Riboy district bila da pisham jing e ban pudi aktif pare ya ya option update kasi maka saya okay kani kan sa translate kan unkala ya kini hijing batai baro tim pare sya aktif kasi da jong dikani gadi benta jong hijing bentana te pila ban jir woi na preng kini anda pila puli hindala di kini kidi hijing bentana ki bapher Henry hakani ka video ko banga pan EP menta ka sngi pila ban klik hakani ka benta ka balai tidak klik hakani ka benta ka balai kan saya lam pi sha ka way pada ka page ka ban batai ya ki post ki bapher tekani ka page ka batai ka pila ban apply ya ka kam nadu menta ka sngi ka khalai tarik jong banai ba ana jalan pho kan sakut ban ka khalai tarik jong banai di la ban le ya kata la ka ba isong hayi ni plecha ki cyber di kadon kini ke benta haru ka ba fidan kam bantim ba hadin jung ka khatnyu tarin kin nom priang shu ya ka jingsiu di kat bala hi di ban apply no kam kroi sama pindut sum di pila ru ban pudi ya ni PDF tani pin shu download tidak pila dan ban download pilih dah lagi ya kilo ki post ki ba pila ban apply ban sa check ki kilo ki kategori dengan kaman ba pita dengan video buat grab ban lain ban sanam shi